benta ka singi hat majai ka khat pratrek unai wing uba Methodius Dakar MLA ka motion uba deiru menteri badai pet yak tanat sa marbam bad labor ulahyar shiki artali ki shnong ki bahaba po ka constituency jong u ban play ki jakai jing sumar kata ka shnong japung ka badan harot ka surok riang do pamel bad ka weipat ka badan ha ka shnong nong renyau ka badan harot ka surok riang do athiabari ha kate ka singi la senran lang yu MLA da upa Australia Rashid MDC ki ofisa sorkar ki badai na katanat ka kot ka khia uba ar khar kongor block development officer ka motion road block pat ki be ha kate ka singi le don lang ru de ki sotar snong ki riu rang ba ki asha pat ki pat ba nong shong snong kan thei bat shin rang ha ka ju ka singi te menteri sorkar la pliru ya ka tayo bakirpang kabala tip kom ka newly born baby wing jongki khulung ki badang shukha hadu ki bala dap arpo prasngi ka kerta ha ka jingple ye kite ki jaka sumar la yo ru ye ka jingkran na ka kong MK Solia District Medical and Health Officer West Khasi Hills bat khadu e la yo ye ka jingkran na upa Methodius Dakar upalong ukong san. Terima kasih. Bang play no yang kita subjektan ini senang jatuh. Bukan bang play min audio report. Center hang ni harong nong renyau. Kan tam bang yo ya kani ka kabuk siar. Bangin don rengkat bat ni iba Methodius Dakar iba long ru i MLE jong kani ka motion road. Iba la shim por ban penlat kenang. Haga jingbun kam jong i ban kershan yang bat ban ya don rengkat lang bat ni hakani kasni. Kani ka Urban Health and Wellness Center kamang implementa kadai kabala wanra lengba ka 15 Finance Commission kabala ai aga jingkershan pisa ban pentelun ya pe health infrastructure hagi banta baper jong jella kadai shisha ka jingmentoy ka bakrau na ka banta kani ka than bat ka jing ya trailang hapdeng ka sotar jella bat kishnong kitaw. Ka jingple ya kani ka UHWC ka PNI ya ka jingshim kia jong ka sorka ban walam ya ka jing sumar ka bajan ka basuk bat ka babnya syok pat ba. Kami ka building ka long ka bakalun bat ka ban pensuk ya kinong wan wat jing sumar. Kadai ka jing tray kam ya ka thong jong ka sorkar kami bat ka sorkar jela. Ban penklan ya ka prevention ka screening bat ka jing sumar ban penklan ya ki jing ya da jong ki pat ba ha ka ni ka juk ka babun ki jing pang babun jat da ka jing don ka ni ka center hajan ki shnong jong pi kan ai ka jing suk ya ki nong pang ha ka jing but dien ya ka jing sumar ka ta di ka compliance bat ban pendung naru ya ka jing lot jing sep jong ki pat ba ban le chado syariang do CHC So ban tentu bakan pam ya pi ki long me ki long pa bangi de ban sim kabu ya kini ki jing ai jong ka government bangin poi se ki jaka le se ban ngilet ban pha suma shwa bangin le se shwa bangin poi ki jing pang ki bajur le se shwa bakan ta than bangin ne hang ne le se ba pinwan kim dan kam ban perkhat ba le se nganum yo shu bangan ne belas ni dan ngam yo shu le se bangan le tre bangan le ta ngangai kani rap sibun ni ki ong song snong kabis kawai ka banta kolong ba larap hiwan hang ne nang te na monga nang te na riang si na kini kisnong ki bajan piwan man step si khang hadin si tengkata si kenta le si khilayo dawai nang ne phil ala ban ne be beng ki kam pi jam pi je ki jong pi ba pi de ban be larap pi tang don khun ret ro ngaso pi na i tang ba ki khun bejong pi ro bakin pe chi phang phil ala ban wan ban le check up ye de Para kaju kapur kita ki ba pidon kaman punut daki hajar tingka tang ka bai kali le se ye kita pi lalai
kita kini kicing mentoi le se bangio ikini kicaka sumar haki sinong ki pemajan pada sa apo sinong. Dan dari nalor kini kita ka sarkar ka pasang ban penpoi kicing rap seki nong song sinong. Kadon ru katu kat ne na kaliang joki nong song sinong ba kim ai kicing trelang. Ngaso ban kuntu kan pham ki nong song sinong ba kin subha ban ailam kicing trelang. Ngidon kinos mata hangne kidon kin I doktor ibadai bantuan mentah ne kajing sya katkum kane ka katkum ka norms bat katkum ka hukum hang ni di bantuan I doktor tama ka bangai kren bat I DMHO kalau bangila le ka advertisement tama claim don ba apply ki doktor jadi nata ka daw ni claim pa dio ban appoint ni doktor hang ni aso ba kadai kasni ba so men kadai kasni ba so tenang bat kasni ba so don buram hadu kata Nomor abangnya saya kini ka dong berhan mau sebut di barak kue. Kami tanggung aku japung dari bangsa itu mau sebut. Kamu sebut ketika konstitusi kebayaan berarti kebayaan. Barak kue hasil ketika konstitusi kebayaan tam dan konstitusi barak. Barak bangnya keleng kita kan. Aman di sinong bangnya dulu. Bagai bangi josong ni berjikut berjinam, lalu kiui kisah berjinam song sinong lima, lalu kiui kisah kam tiba jinong song sinong ngidan kam akan berdoa ngakan berjini berjinam kan dengan mas kiui berba dengan kan, kita jinong kam disuruh berkiui jinong kam, jadi kiui keba kamsuk ya hanya kolomba, kali setang berjinong jong kita balai di Sumar. Nama abden ke kecinduk, abden ke kecimbulkan, abden ke cinta ikam di bopher, teng, ladang nipang mulu malaru, hajata begini hospital, dan jika begini simdawan, ini perkat tak kebaikali oleh sekelak koi, sans pak, siaja, nata sakasni kalau lut, mana bertek dikul berkumta terter, teng, ini lek no berni kan lek tan poi si cakap dari mana yang di Sumar.